kami pusuk kemen fi bro di fi kiba kerjaan bahaya kini ke YouTube channel jonga bat fi kiba persiap baru ya kini ke YouTube channel jonga badeng do todong di ngai kublai fi kami pusuk kemen fi bro di menta ka jing puli ka di na ka kitab jingruai na ka nong bapra di sua bangan puli na ka kitab jingruai mo na ka nong bapra di ngakwa ban pesat jengut halor jungi iwe pi iwe habanga yu ki jingja ki belong kla sengi ha kani ki jela jungi ba teng ya ke badon hapo mensiem ka baha bangi penmi sabar hi ka baha bangi penmi sabar ka baha bangi keren sabar namar kam julong ka baha bangi chuset kumni mo banle apat kano ku basniu ti to bitar henry wale asniu bale ngaju keren ya kata kentin to bitar henry wale asniu ngayi ba ki ba ngingi ya keren bangin keno ya kibriu ki banabar bani keno ya kita dekhar ne ban keno ya kirinong wei mo pause kajing bakla kawan lencok pal ane kawan kerto hala ka jelapan hala kata benriu lojong tika kani ke ba penlong hadukan ni kani na kapur sekapur hapan keren rada keren ru bon ki bamong ti menta habang ngayu halor kajing le kajing kam mo kajing jabas ngosi ti kata ting ngimla bantip namar ba ngimdon kata kajaka tang bang musui hakikot kubur ba ot ukpa ya laki kun katno kebas kalong ke ba pensung tang ke mensim namar balai le dangi kran ya ki bro ya ki bompat tip ya ke babahan ke basniu ki bompat tip ya ke bening ne khandau balik penjot kam jubha ti nle akum no pa mangir ngidang dai tang ubrio ngin keno hato ya unu balik ya kita kam sniu ke bakum kita dade habayo don tau prabahe ti kamut wala kataru haban ya keren syua apa bosya hanre ban sule da dien lane ban sule kum kimrat kimreng ti kam judai na ngan ong yipi kata te kamut kumbala jaha kajela jungi in hap keno ya no hap keno eledi namara dam pat jaha yang asam lajong dei ngiyu ibe tangi kiwe ndala jaha yang asam lajong kiada rabjot kata kade ke jinglong ke bajulong da kibriu jongi kidarab jot ndala jaha yang asam lajong kambut dale ubriu jongi ya kiwe long dale kiwe yangi mlong kata kade jing darab jot ke banangko andai lada di hunmen para lani di prasnong prathau ari prakur prajat haba ule khla lani ule ya kanu kam sniu bomla ban pediang ke menang salang ngide ban keran be ke jing sya balingi tiang ladang ngingim not bang keran ke jing sya kalong thik bangi kwa ban kharoi ke jing sniu kalong bangi kwa ban kharoi ke jing sniu lada dei hasnong hatau lada dei hakur hajat lada dei haki balang lani lada dei hap deng si pararu kalong ban kharoi ke jing sniu badai na takadaw kadon ke jingja kepala jateng hakpor mensua tang badon uwe ubrio mo bawat ke jing sisa ban keli ya ki jingdon jing em mo jong kawe ke balang handre ba umbyo jing tip handre upenjot oi ke bible utang oi ke bible mo ti ya kata kamut la histo khana pateng handre ngamla ban penpau kertek you know handre ngan ong pi bon ki hakjing embrio ban su marway lani ban su set halade ya kanu ka ba pi super khat tang halade marway kam julong ba ba ka penmi kanu ka basniu ti di ban don ki prolok projor ki ba pi la ban ya kran ya khana lani ban pen i ya kata ka jing sngo jong pi ka ba pi don khnang ba nda pi ya tho khana ha ki prolok projor ki ba pi sngo jan
kalong kumba weng no ya katoka jeng lengkum jeng kejemut jeng perkat jeng pi shua ba pi pin le kan kono ko basni dia dena kata kadau ti halakisni mo namar ba kum kejeng sengotho jonga kum kejeng perkat jonga iki ba ngamat ngasiam lada wat ikabanga ngatip bro ngayui bakibrio kilia kumtu lanyo hakmat abang ayui hakmat bakilia kono kabang ngam ila ban periang ngaong bet mat dom mat keno sniu mat keren kat bamon nga handre ngan ong bet ngan keren bet namar habang ayui ba kalong kababakla ngan ong bet bak pile bakla mat keren mat keno ke pertain juli lei handre halor jong kata kajingkran jonga kisngap nam skap kade kamram jongki ngai rade ngalalaj namar ngala peni kalenti bakam long ban le kumta kata da kinang le persya kis ngoto maki kikit maki kam dei su kajingkit ke jonga tede na takadau ba haka imlang salang ngidon kam ban yakran ya khana ngidon kam ban peni om judon hiru mono biang naladi ti deina kata kadau habang tahu ya kani ka YouTube channel jongaru badai banga perkat kum ubrio hi yala dia om dei manga perkat ban syak keno hanu ban ong bet obo usngau rublei ba upule bible kandon kata kaman sim bisni hakino kibadon kum kata henry hangapan ngaperkat kum ni kajing peni lane kajing pelat jonga ban tahu ki video sapang kumno kijing hikai bat kai ka bangi ngi don benta hakai imlang salang bangi ngin yo ya kran ya kana le ne ban yo comments kidon ki khana ki banang kiro ba su comments labla ko nem tai kam da de ya bangangan da theo le ne ban sngap kita namar bale ha kijing embrio hi kidon ki bala yar ka jimut perkan ki bala kot bor ka ya ka jingmut perkat le ne ka jing kran jong kriu sampang jing kran jong ki khra perkan hendre ki don ru ki bom shimlas ngothu tangba handai kwa ban yadon mentah pat ban comments ti handai ladang ngi ya thawi kita baro man penskap ya kita ya ki khana mo ki nya khana ubrio ubakra perkan mars nya pet ya ki tu ki dak comments ula deptim ba uni udu khana ne uni udu teman ti balei pede bangi ngin dang reply teng along no tang ban yo benta handai kamut banga ngano mensim lani banga lani ba kita ki brio kindon par kajing perkat ban penduk mensim nga ngangan ong ipi ngam perkat bakum kita namar ba ngas ngothu nadu nongkong hi ngala dap ong bala de piben ru ngam du mensim rel da piro ngam kemen baling akrani kita kentin namar dam de ublei treken rat hi lamba ka hukum ka bahak ka banta ka jong u nganong ipi wat unu thlit jonga bangan kran ngan paria nganom lait leiru Henry salei ya ki jingkran jong ki para brio salei ya ki jingkran jong ki brio Henry ngan ong ipi tangkawe ka bahak ka snio ka den la rempei bat ka jing snio ka banangkong hi ka dei bet na kasong man kajing snio ko banang kong hi kadai nang kasong man kaba leda piyo do project prakong lene piyo da u baruspa lene piyo da u ba penbit penbiang ipi handre ngan ong ipi lada klem jing i mdan jing mut kan mi bet ka huriura tedai nang takada ngan ong ipi kajing i bun sien ngiju perkat batang bami nang ni ram yang sentur i kajing i ka theu bon ki bro kajing i me ipa kajing i henman para kajing i ki khun kajing i ka tanga kajing i produk projor kajing i para marjan marpa kajing i prasnong prathau ti manta ka de kajing i ti haba pi i hato phin panjot tang bakim i hato phin panjot no hato ngilong kita ki bakra perkan hato ngilong ki bastan hato tanglada ubriu keren kamun ngin ong no lui
Hato lada ubriu umjukran biu ngin ong no ubasniu. Hato lada ubriu uya marmorwe ukran marwe ngin ong men aikso. Hato lada ubriu ukran kumbakran ma ngin ong no men aikso. Kai kani kejing sampang kebadon. Kai kejing start kebangi ngidon. Kai kejing sa yalam baklabat kai kejing hikai bangi layo. Kanuksa kalong. Lada kadang kowe kanuksa mo kanuksa bangan pen EP. Bangan dikai hayeng jong lalong kumbah hayeng masam mo bapang tengah keli ngong pi la Pak Sumar seno tiong la Pak Sumar serta la sim dawai kum taru ti don mo na kiwe ki kanhon balang badi nong ilam balang wan penduai ukeli ong pila Pak Duai teng utau nong pang ong ho ong Pak Duai ong Pak Duai hatu nong kenya uduai kumno te wong utau nong pang ru itu hok ki wong ba ong ablei terkendat nong tai ong pat utau nong ilam balang wong jude ben ong ablei terkendat pila bakla pi di ben ong baik atrai jisu wong di ben ong baik hakerteng jong jisu di kai ke penlong ya kata ka jinghi kai jongki kamut lada utau unong kenya kamut kin ong baik ba udi unong kenya umde unong hikai niam ti ulang do kamut long utau dari ulang do ulang do kamut umde re unong kenya kamut kai ke ba kadon ha kata ka jumut jong perkat jongi ngan ong ipi kai ke badon ha ka jumut jong perkat jongi bar ngan ong ipi ba lada phim scam hinala dia hau blai terkenrat kinong ilam bakla babun ngamla badong bet ba ya kajing keren jong utau nong pangrok ko bakla ngamla ban ong ya kajing dua jong tau nong kenyar ko bakla ngamla ban ong ya utau nong ilam bak balang ru ba bakla te kumba ngiyoi ya kini kidingja kibaja hak imlang salang jungi ngakran bet dak kajing dak farsi bet ngakran dak farsi bet ngamla ban peni ba kadai ne kalat la ne nga ban keno iyano yeno klem dadon hajan ngamla ban ong henry nga si penrem jur ya uta ubale ya kini kijat kampan banle kano basniu kalong ke babakla banle kano basniu kalong ke pap henry hakaktin ban yakran yakana na kabentak kraw perkan ngan ong yipi to bitar tang bawa le esniu to dom tang bawa le esniu kan hak ta ka jing dom jong pi kamut haba pi dom kamut nsyo no haba pi dom penyap no haba pi dom kamut pin le no da kano ka pede ka jing le ka basniu ban penjot no kamlong kam dei kumta anong ipi ya kai ka ba ha ka jing dom ha ka jing perkat kabala lencop ha ka bor jumut perkat mo awa penlengkum ya ka jumut perkat bat ka ba pensniu ya ka mensim ya ka donut ko jong pi anong ipi lada pin tang sukan mawe ablei lene ko blei jonga topen palei kemsim jonga tang kata hi ngatharai ka jing sni bor khot kan heriap na phi ha ka por phi dom ha ka por phi bitar lada phi sngotu halade hi simen pinong ko blei lani ablei nga khuslai lani nga sngosi ngalang ang pisa ka jing sni bor khot ka bawan penlong khum ya ka jing mut jing perkhat jong phi kan heriap di handrei balei banala di ngimtre banle kan mentoy ayu kata ka jing ya selok pan ladan nda pila adep le asniu nsali ya selok kan don jing mut ayu kata ka jing le ka jing keren ka jing khana ka jing le ka jing kam baro ngong na ya phi ka dei na la yeng hi bat kumno bangin yo e kalong yeng bat kumno bangin tei la kalong yeng nangkong hi kade na kasong man hi sisin ba habala lightlan
kalong ba bangini karen amla ban kano ya kan thei amla ban kano i senrang amla ban kano ya ka kami amla ban kano ya ukpa ya tur ki masi yap stai uplang kan bat dadan so masi beduki pat ubam no kelapat ya kita ki plang kan bat ru hadu ndu jat sendan mo ti ka baro ka ba penlong ingi bangin le lemir ngin le kelam perkhan ngin le ya kanu ka ba amla ban pediang ke imlang salang te tolong hi kibriu ki perkhan ngamdei ubriu ba pensit ngamdei ubriu ba kwa ban aiding Henry ngakren ya kani kenang bangin ya perkhan kenang ba pin ya perkhan Henry ngadong yipi ladangin yailong kaju sekaju bat ngin long bet dakum hakini ki kep baja ki jingja ndala dep le ya kanu basniu lani ngin pensit lani ngin aiding ban le kanu basniu pan lani ban dawa ba unyam te kamut ngiru ngidei ki nong penyam Henry ai ba ki berkhot kisaki kisabut kisatar hakmat babun balang bon peni ya ke jing sisa balei ba kaja kumta balei ba penlongi uban le kumta te kamut kan kambah sibun ban ya ka bangi buri ya ka ke jing sisa ban ban ya ka bangi buri ya ka ke jing sisa ban kampir lada ka longkum nukum nuru Henry ka ke jing sisa ka di man pa kwen Henry lada kampau kapen bet lada ki bahyang bahasam ru kindang buri lani kasinong kathau kindang buri ya ka jing sisa kamut kamdei bangi kwa ba ngin pendujat ke jing sniu kamut ngi kwa ban pankharoi ke jing sniu ken kadai na kata kadau ti na ka benta ka baha kamian na ka benta ka imlang salang babaha tungin long ki bapit ngor tungin long ki basian tungin long ki bala ban ajungun tungin long borobor ki bajai jai bon ki ba yakin oleh kam sniu te borobor ngi hapan penrem dia wal da ngimtip ngamla ban keno direct yeno mo kumbalap yu ikut kubor ba ong ba penyap ukpai ki kun Ndrei ngam tip ngam ui ngam don hangta namar ba teng wat ya ka ba baro kasnong kathau ka penrem ru Henry ikut kubor pat nang tho sedakumwei kawai ka kot kubor ka tho dakumwei kawai ka kot kubor ka tho dakumwei tang ban penya jiau ya kita ki kot kubor jongki Henry ka khana ba sisa bat ya kano gojing sisa kenang ban pentelep lene pentap mala ki kmat jongi la sui alam bakla dia da kita ki nora kubur pan tiade nang kata kadau ka kubur hi ka kling ketang am ibadang imjunge dia nang kata kadau imla ban nget ini no ngam jula ban nget ini no nget tang yu blai Henry yau nong le kam sniu yau nong penya brio lane ya ubrio ubale ya kano kabamla ban pediang ke imlang salang ngapen remjur tadi mano ngapen remjur bat kita ki bahayang bahasa empat jong uta unung le ru lada ki penri pat yakum uta ubrio lani ban penri ya kajing sisa ngan ong ipi kamut bangi kwa ban penbaha kamut ngi kwa ban penkharoi kajing sniu ngikwa an pankharoi ke jing sniu Henry lada kalong ha kano karukom ru nimde ban ailat ba ke jing sniu kan kharoi ha ka imlang salang ti lada ngi le kumta kamut kanwan kerto pat halau ki jala jong ti de na takadau ba long borobor ki ba syampang long borobor ki ba perkhan long borobor ki ba puson ti Henry kan ong ipi kat nang ima perthei amjudan ubala bandiang baru ngidap tang dagi jing duna ladangi phai se ublei hi unsapten ti yangi unsapen i ngi kranti kebade Henry wat nget yeno Henry tonget tang ya ublei de na kata kata bale banga puli ka bible ru kade na kata kata ba kapan sngotu yanga bat bale banga thaw ki video ru
kenang baki brio kindup bisar yang kenang bangan dup man bha kenang bangan dup perkat ya ki baki brio ki kedau yang kenang bangan dup bha handre kamut yang dia bangan de ya kanu bosniu handre bangan penjana susu ngan penbha susu namar hateng ke jinglong brio don teng ba mikumle ya kanu kam ha kapor ya kanu bosniu ha kapor bompoi berkan ndang ila de ble ngisababia jadi na takadaw kenang bangan nom babie tingale ya kanu kamut kenang bakin bun kiba bisar yang kenang bakan dupen bahaya nga dia piru baro kiba pet bahaya kan ke YouTube channel jonga haba piyo jingmut te persang nala dia ken ban puli ke bible persang nala dia hi ken ban perta ya kerteng jong ublei ubah benang mo da ka ba phile akumta halakisngi kan penman bahaya pi amdei ba mano ban penduai na kamta jong pi lada ki penduai pi kaman sim jong pi kam pediang e kata kam non jungmut hiru ti persyang nala dehi ken namar belei ka baha kasniu kadei nala dehi lada nga baha ka pertheiru ka baha lada nga baha ki prolok prajor barokot ki baha lada nga sniu hasno ngathau barokot ki sniu lada nga sniu ki bahayang senam barokot ki sniu lada nga sniu ki pramarjan marta ki sniu te hendrei kum haka imlang salang jungi te menang batai syu ora menang batai syu ora menang batai syu namar kacing saya lam bakla kalong baik banginang tahun bisar ki we ngimsim la bisar te yala dia kabae kadai kata ngapar kai kebangang keren habang ayui ngamla pa de ban kelam keren ndang keren pan ndang keren pat ngasa bisar te hendre habang ki bisar ngam jus am skowi ai te kidon ki ba keren ayo jumut kidon ru ki ba keren pat ki ba ngamla ban pediang ti kemut ngas ngotho himanga ken ngan le kumno hendre ban omba ngan du man sem la ne penduk man sem kam de kumta hendre haka imlang salang ni hapan ya keren hi kajing ya keren kajing ya yo benta dadi ba fi comments kumno ru ngapediang baik de na kata bale ba ngasoong bet ba nga ai khuble ye pi ki ba kersian bat ye pi ba persya kadai na kata kamdi bangi iben no ikiti ba persya amdi banga leningan i tangi ikiti ba kersian nga hendri amdi bangi iben ru ikiti ba kersian nga amdi banga ngan i ye ikiti ba persya nga pat kadai na kata ti kai ka ba kapan perkhat yangi kai ka bangi ngide banle kalong bet bangin perkhat hi halade simet hatung ngila ban pediang lada kadon kano basniwa khamat jungi hatung ngin sukbom na yala kisentor hatung nginom sneng nongkra hatung nginom kran lada kanja kano basniwa khamat jungi hatung ngin supet biki khamat kata thrai kade ki jinglong babha jungi lada ngi ui kano basniwa hakmat jungi kaja kamut hatu ngin supet laki jungi khamat kata kade ki jinglong babha jungi nyahap ban ya perkhat lang ken nyahap ban don ken ha kata kabor jumut di perkhat jungi ka ngadi ban le haba don kano ko jing sniu kebadan hakmat jungi leni haba don kano ko jing yesho yadat leni don kano ko jing yania ni haban pet leni ni haban keli ni haban keren tangwa hakan ni gejak jungi sak kano ulur ni sak kano ulur ni hot ngadi ulur ni ngalak ban ong be ye phi ngadi ulur ni tangma khnur ni pat ke basniu ngalur ni ke babahapan de na kata la da phi kno ulur ni kana ngam sko ai namar ngalur ni ke babah ngam tre ban lur ni ke basniu pan di de na kata ba ke ba phio jingmut na kisngi kan nang keren ba nganam don ka jing ngomong nganang keren bat ki ba phi la ban pediang to pediang ki ba phim la ban pediang to pret kam don jing pher kam don re ka ke bangangan li penbor yano namar yel der nganang de tang brio hendai ka bangang ngala pasat jing mut api lada pi sngo yaha pediang pi sngo yaha pret mlilei namar dang keren na pedang ki sis pa ateli ngatharai
kawai te kandon hi try kabade handre baro ban ong bai kabade te ngamla raban pediang yela dia namar ngadi tong ubrio ti handre ka e kabami nar miang sentur ngengej pat kamde ke jingla ka jonga lada ka dei tang iweiru na ka cis pa talir dei khandai kin laj handre dei di tang iweiru ngam ngej pade ba ngala manga ka dei ke jingla ka jong ublei pat namar ka sedang mo ka sedang ka e baro khot ka dei nala dehi ti la dangar ngam khot kerpat ya kerteng jong ublei kupa jonga uba beneng ngatrai ngaru yela dia ngan ngop no sekajing sniu Henry lada da ka banga ngai duai ngai kerpat kerpon yu ublei terkendat ti unyalam kenyenga undah kenyenga na kanong kanong bosniu un pen I kenyenga kalti ke bade te da ka ba ngai le kumta kamut ngakermen skam ba ublei un pelaj nga na kisai te sai kum jo kejing dom na kalenti ke bakla un yalam yang a kalenti ke babet kata kadika ka e ka badon haka mensim jonga tinga ngakwa ban pasat jengmut apiru hato lada pidon kum kata ka jengmut lani kum kata ka jing perkhat haka mensim bujong pi lada kadon kano ko jing sniu haka mensim bujong pi lani ka bayalam bakla ka jing longkum ka jengmut jing perkhat bujong pi kan mau no ko blei ablei tangsun ong kum tang ong kan ong ipi lada nadu ka mensim ka donot bujong pi kan ong kum ta ngej bet sipang kan penjam ni pi bat ka jing sniu kan sapet nang tu nak ka jing mut perkhat jong pi ka men na ka men sim ko jong pi ya ka e ka ba ka donot jong pi ka temu banle kan no babakla la ne banle kan no bosniu ka saja tang sipang jadi nak ta kadau kan ong ipi kabor jong ublei ka ba ngimla ban batai kabor ba phla jong ublei ngimla ban sungthu kabor ba phla ka jong ublei amdan mano bala bantim te andre ublei udon hakijing bahabaro ublei udon hakijing bahabaro te de na kata kada ngidi ban sungthu ina lade ken lada ublei ulong babha ula thawi ke baro da kajing i ani uthawi ke baro namar ba ula sngobha uthawi ke baro khnang ba kindu baha tingi ru ngimde ken banle kano bosniu pan haba ublei ula thawi ke bakin baha ngingin pun sniu ngi ha perkhat ala di hi ken lada ngingi le kano bosniu kamut klem da perkhat ngingin ngat hi hala kita ki jingriam la jongken jadi nak tada tolong ki ba perkhat ken tolong ki brio ki bosngotho tolong ki brio ki ba la ban pen I kano sa ba bahai ki we te walda bun teng ki jing long brio sa kran sa khana kat mon samrki ti teng jaka bandom kumyo orkieno namar boleh ngarki balai ba halde marwei lada ki brio ki perkhat ta ki ong badi pila buat ngong oi ngala buat namar pi perkhat ba buat tengah hap ong em bang buat tilda ngong em kamut pi sadom ti lada ki keli ki brio pila along kristan tilda ngong em kamut kin artatien tilda ngong hoi keli pilong balang ayu ani jenjar pelat dina kata em da pilong hoi ngala along kristan kamut pilong balang ayu te sakai pat ka jengkeli kamut hadin suki kin keli kata hendai kim dei ban yakran ya ka khana kaba ngila ban ya keli bangin yo jingmut lani kumno bangin yu kamut nongkong hi kabalang nongkong hi kata ka jingi pier har rukom ka jingi pier dala keli pisa sa ten la itu sa sta pidi uwarne pidi ubhoine pidi maramne la keli sekumta dan pede bakali pide udkarne kasih dan teng pasu tang kawe kejan lakali kali pidon kun kan nongut la batai kali sakata jubab bela jubab ngajubab ngala thaj ska jubab
Henry hakabakut dan kali semanga ile akum bakalut. Kelima kilong, kelima ngamlong. Ngende akum no. Tiada namar badai balai ba ibadang babi. Sto namar balai ba ibadang babi. Ti amlelei mper kata berkhon haba piyo jengmun ti perkat inla dia ti mentang an ong ipi kabha kasnio kabami ha ka imlang salang jungi borobor hi kadei na kasong man kasong man haba skam kalong yeng skam kasinong kata haba ki long yeng kijot kipra ka imlang salang kasenjor haba ka long yeng long sam haba shikurim kemias khujungmon kikon kikti kijat kipra haba kasinong katau haba bun kiriu rong ba kibatei kasinong katau kakiu iran Henry haba bun kiriu rong ba kibalamit tangi kamberong kalong tik kumapan karoi ya kejing sniu babun ti kumta ngang kentu lada man la kejing im kejungi kamdon jingmut bangin ya keran ya kakentei kan ong ipi kabakongsan hi kade prarang ba ti lada prarang ba ngingin ya kedokti ti ngiakran yu ya kata kajing ya teli lada prarang ba ngidang ya kedokti tingin na kwa liyu kata kajing ya teli lada prarang ba ngindang kwa bania wodong wonia ti kandon jingmut ayu ya kata kajing kemil ti jungi kalawai Tidena kata kadau habang impat long kibriu kibas ngutu kebang ngila ban pediang ya kajingkran kujong kiwei kabahi kaba syong marwei kabaha ba syong marwei bat perkat ala marwei naile kanu basni ban ya kabang ngingimla ban ai mensiam lani bala ban ya ai jumut lem kabha banai kentho kabha banai kren namar ba ndala kren sekiwe pat la mong ti Henry ngayela dia ngan ong yipi ya ka ka bangang kren ngakana bunsin kibriu kimong Henry da kren kibriu ngangam jumong ngakren baik ti da kren mangap de kibriu kumtra kren syu ngalik ran pat yela dia bakim trek keren ti dena kata kada kumno kengin tep kumno kengin sngotho habangin ang dei para brio ngin ya theo kumno kengin para brio ti dena kata kada ban ya wodong wonia kam sodon jungmut bani kenno kenci kenwa kamut kam don jungmut lani bangin su kedokti tang ya kiweiru kam don jungmut kai kaba ngila ban a jungmut lani ban nom don kano kaba kabanja kabasniu ya kapateng bansawan tungin long kiba perkat nala dehi tungin long kibrio kibas nguthu nala dehi namar bunsin hi haba latelep da kajing sniu susa stang ki khamat bangin suya pek ban keran ru idan jengmut su Henry wala kata yimde ban ap yeno ban le tungin sedang nala dehi ken ban le bursian lada ngingi ong bet ba ngin kento yeno ban le ti nganga di we pede bangangam la ban le lada ngala ban le ngam don kam ban kento yeno kanang ba kandup pen bah tongan sedang suana manga tongan sedang suama kenang bakan dubha kan sedang manga ngam don kamban kento ai ba kepertei lada kayui ai ba mano ba yui lada ki keno mjuli le
aikin sngoto hi maki lada ki ero to kam lele aikin sngoto hi maki handre lada ki sunang tang ban yaro ki klembut ikan uksapan lada ka de kan uksa babha ki syaro ya phi tang ba kim tre ban but ya kata kan uksa ba phi pen in ang ta ka jing bha kata ru ai ba kin sngoto hi maki tang ba pi ya lade ti pila sngoto ki de ki bre bokum do handre lada mano pede ban yalam bakla yepi lada pia kalti ke badai bahwa kiar nakum kita beriupan lada mano haba pikeli ya kano kajing sisa ba pimtip lada kim batai ti lane kim pen i yepi tia haban sian nal dehi ken ni haban sngotu nal dehi ken da sngotu bahang to ngamyo jing sai tinga habat lat walanti sewe ken banyo jing sai dei ban di am haju si haju lane ban kran thot kran mong mo haba myo jing sai nang ta te lek no sewe ti kam dei ban chuli am triang ha kata ka ba phi kwa ban tip bari ban tip no handel da ubreo bopli usngo salia ya kata bo unjuba pade te kamut le kum no ngin keno sni no yu ni haban sngotu no la dehi ti ka ba phi sempang ka ba phi sngotu ya kan ke video ka ba ngakran ye phi lada phi sngotu namar ba kanong kumne hi ngang kran ngamla ban pen ibe kawe kan ting an ong phi ngan kran kumne be kani kadikar kom kran ka jonga ti mentangan pulian onaka kalnong ba pra na kitab jing ruai mo kani kadei ka jingmut halor jong kakenthe kakenthe nong lek kurim ban unong lek kurim mo unong lek kurim bat kanong lek kurim bat unong lek kurim mo unong lek kurim bat kanong lek kurim ti kamut suwa bakin ya poikha poiman ti menta kamut kani kalong beka ka jingruai ka ba pen perkhat ken yang ai phi kumnu bangin sngotu lani kumnu bangin siam ya kata ka jing lani kumnu bangin ngin perkhat halor jong ka jing ti tongin puliano ngin ya perkhat ngin puson hi na ladihi ti ngatingan pulie be ti kasyong hapip de ban ya perkhat halor jong kani ka jing tho na ka kitab jing ruai na ka bible na ka nong ka bapra ka nong ka dekot ka banangkong hadu ka bakat saw a ba pindalong kum men yanga bala bun ya ka ju ka jembun ka kemi jonga lada ngani kandu ye phi sabar ngan jendala do ye phi bat an don manu ban ken yu yanga ngan jendala yalam ye phi sayeng ka kemi jonga sadu ka kamera jong kata ka bala pun yanga hangta ngan jendala ye phi kawan ubi ba phindi ka kiso pamkranen alada kati kadyang jong u kadon hapo ka khli jonga bat kati kamon jong u kapiam yanga ngan pensma ye phi ko khon kan the Jerusalem ba phin pen khi ne karsiu ya uba i jonga hadu ba unda sngo bahi ka jingruai penwai kisenran kadei ka ei sya katai ka bawan nari kenja kabasania ha uba i jongka unong lek kurim hapo uding so pho ngala karsiu ye phi hangta ka kemi jong phi kala su kha ye phi hangta kata ka bala kha ye phi kala su khun to shon shap yanga hakadono jong phi kum ka shap ha ka sangti jong phi naba ka jing it ka khlan kat ka jing yam ka jing it ingnut ka bat scam kum ka nyamra ka me lep kum ka ding kum ka thli ding ublehi bon ba ki kimla ban sut pelip ya ka jing it wan ki jing slei kimla ban penyap jelop ya ka lada ubriu unthiet ya ka jing it da ka spa baro ba udon hayeng jong u unsha kantat da ka jing iben ikho kisenran
ngidon kapara kam thei barit bat kam don jimbun ayu nginle nak benta kapara jungi anda poi kasngi bapa kali yaka lada kade kakandro ngintei saudong jongka dak kutma kabada karupa lada kade ka jingkhang ngin set yaka dak jingkhang ding kedar kanong let kurim ngalong kakandro kijimbun jonga kilong kikut ha ka jing pet it jong u ngala sem jing suk unong let kurim u Solomon udon kabri so wan habal hamon ula aiwa yaka hakinong am uwei udai sio baiwa ye u 1000 langkot karupa na kabenta usot dengka kabri so wan jonga kadai ka jonga ngapet hi mame ko Solomon mela banyo 1000 bat kinong ap kper de arspa unong let kurim ko ba i jonga ko kper so jonga ya isha kilok jonga ki yasngap hapen yo sngaulem se ya kasur jong phi hanga kanong let kurim topan kloy ko ba i jonga tolong kum ukerang kum ukei sop samla halor kilum ding ubi kani kejutang jong ublei kani kaktin jong ublei asngungu ya ublei ti ka e ka ba phi yo sngo na kanika kitab jingwai halor ki jingtho mo dan tingteng kibriu ki ba nju yo sngo namar ki hangne te labon mo ki ba along kristan ti labon kita ki balang man ong ipi ki labon ki belang ti ki belang ru menta ki labon jan ti mensuat te kidan tang arjat mo lang brot bat lang khasi ki ong ti menta de lang khasi kamut ki ong tu ki belang ba shodap mo lang brot ki ong be tu ulang ba ot saiwol ti de na takadaung ong ipi ki labon ki belang ten ya batai su kumno la ka jong te don ba ha ka jing sngo belang pa de jongki kalong kumni ka jing sngo belang jongki kamut da puli ino ibom de na kata ka jo ka belang ti kamut kata ka belang ka dom ya kata ka wei pat ka belang sto ti de na takadau kata ka belang ka badon ha ka wei pat ka thor ka ba ti ka dom ya ka wei ka tieng ba yo wan bam ya to u skum ku ba jongka takadau ki atur prabelang mo ki atur prabelang ti kinu ki belang pat de ki bom pat ju osngau ya kan ni jing pule ka bang pule manga ti tokin kinlong borobor kumbalong ibadang pat de bom dei belang jong no ra badai belang jong tei bet bom julet ha kata ka yeng set belang jong no ti ngakran ya kata mo namar ba khnang ba phindup ya perkhat khnang ban dup ya sngothu ti ong belang ti belang bang no belang lang ti de na takatau ti tongin long berobor ki bro ki perkhat tongin long berobor ki bri ki puson tongin long berobor ki bri ki sngothu ti balei ba haban ai teng da ki kantin ki ba wan teng dak farsi namar mia peisu ti dakran le ha kaktin la jong namar hangnil abun ki ba start pharang suda ti kin sngothu su se ai yak tin la jong andai ki ba sngothu ai kin sngothu ki ba ngap ai kin ngap ki ba wet ai kin nang wet ki ba tim batla ai kin nang tim ki ba ero ai kin nang ero ki ba nang ben ai kin nang ben mlele haka imlang salang baru khoj teng haban im bat kiksu iru ti henry la da pinget ha ublei un penlat ipi naka dingru ublei un plat ipi naka umru ublei un plat ipi na kiksu kikrei baro ti henry lara pim scam pat ka jenget ha ublei ti kamut kita baro hi kinja yang hi ti tolong ki banget tang ha ublei tolong ki ba mani tang ya ublei tolong ki brio ki bawa ya ublei
nadu kado nut nadu kemensiam ke jungi di tangkini kentien ku belai siboni pi baro kamiet besuk kemen ai bo belai terkenrat unda undri sumar suker yang ai pi dan teng di kentien jonga kila ban penmong pi ru hendrai ngan le akum nopat kai kebadon nakar meng sentur kelami ilut kai keba don hang ne mensim kelami ilut hendrai yala dia ngan ong ipi mangadi beri baca kerang kunta temap oleh yathau ya kijing telot kijonga namar ngade tang ubriu ladanga kumbakla ngapan map napi ya ki eki bang ngapan mong ipi hendrai kum ubriu ngamla apat kelam dakran habang ibi kanu ko jing sniu kadon kamat jonga ti ki boro ta ai bo beli terkenrat hi utip khamba yang ngabat ipi un ai ngi ka jing ko jing khia un ai ngi kakamai keji bobet obiang kejing teli iwe da kabang yes ngap ha kejing keren ye kana da badon kano kejing tumu basni basal dan be krat siapa kasni siapa ngan benai kumi kita jumut berkat ke basni hendrai ai ba ublei untuk khamba un peni teli yangi yanga bat ye pi ko be kasni bat un pen skothu un ngam ha kejing mut berkat jonga jong pi ha kadonut kam siem jonga jong pi kadang ba ngindup yo ya kata ke imlang salang ke babha tang katahi tangkini kentien ku beli siboni pi boro kami usuk kemen